Kawai ka kinhun jungkin riungut si parlong kablajar kertengkum kayarap ban kenir ha kasinjam baningkong bat hapdeng gejingkemen minta kesngi kila yo ban IT sendon na ka yeng thamai ban laj na kisngi uslam syakawai ka long yeng ka basyempap bat syemlanon ha kasnong nongpo propa katei ka kinhun jong ki si parlong ki samla na ka thai nongpo balalam khmat du samla rap ban kier sotun kadei kawai na ki kinhun Raymond Ngobha jong ki khun samla kabadon ru ya kathong ban keneri ki jingyarap shaki badon kam bat kilale e katei ka kam babha hadian ka jingyo i ka jingjinjar jong katei ka long yeng kabla tip kerteng kum ka kong wan pai kshel kabadon ru saungut ki khun bat kilas dang ban shna hi katei ka yeng nadu usnem baladep tat hadu bandayo ban IT sindan minta kasngi da ka kong ru na khimdej MDC ka nongpo kum ka kong san ha katei kasngi kajing IT ya katei ka yeng thamai la sakhiru da kajing ya don lang kinong yalam ka dor bar shnong nongpo usamla rabban kier sotun kum unong yalam bat kum juru ka kong wan pai kshar lam bat ki bahiyeng hasam jong katei ka long kemi ya katei ka yeng nala ban pendep lingba kajing shinyang pisa hi kitei ki shi parlong ban thi di kitiar kitar ringkat ka bormet ban trei bat ban pendep ya katei ka yeng bakum usamla udon ru ya ka YouTube channel kabla ai kerteng ka RBK sotun bat lingba ka ni ka channel ulayo ru ban kirshan pisa ha ka bayade bat ka jinglot jingsam ban te ka te ka yeng ya ka baning kong namla kan dapat pau ni semua ibli ya ka bawa orang kap aduk bastang aduk ada kasi dapat pau semua ibli kan tu kenjat apa penatan sekarang mereka grup kami akan yang grup juga di keteng jumpa grup kedeka yarap pan kener grup te kabaning kong e injon tang kenjat mut yani grup juni Andre ski pat nila stang man don ki members kenjat inside kibla saman join hadin ke kabaning kong e ke pelong ini ba iyo ban de ini kamis nei tam ini kelong yeng kelong ba bang i sibun pe chene pathai kidang don bun bang pai chene ga jukwa mentau idang don gibru sibun e bermat sibun jinjar to pelong ini kum ka grup i karwi kalomba tidak bakal jing semua lem tam tak param sim ki syam lanot musim jinja kam tam ne ini iru gen thei ide we ni iru gen thei ba pa jong ka yeng la klano ta la bon snem la ban chu pasai apa yang jinjar ba shu balasi ke ni ki palok neng kong musim dur bang ban sna ku bi ni ka yeng ndring la chu tam mon shirap i kite konsat ndre awa kum ka ketin yu ketim ketin bang juga semua bohong ba abang istang ya rono ke jimba beli yuk malam ti tapi sekem lok ni berori jing lam ti jong beli ek ba ulala ban nong rengkat kerku ke jong ban la ban nim sim do beli yuk pandap kum kan ne ki bang yuk man ai song ba chi nong ni sekem ba ne ai ku beli kum ju ya borok ki perlok ki members ke ban yarap benok senyang untuk ki bahiyeng pi we kum ju i MDC juni kong rona kumjur we ki parok por kan tejar kerteng mari dan bajung ki beklawan ban ai kapor bar kumjur ban ai ketika bon ketika diang ban nok sai ni te ngapa ma pa hong ne ba nilayo ban yarap ni kalong yeng da ko we ke jingkersan ko ba sedin ni kedika YouTube channel ka jong kerteng ka RBK sotun te ni skem ba pir pi ba pi on kersan ba di ba ne ka channel ka ba iyo ban pen video ka tu ne ni layo kan man yo belum kan unuk senyang man snai ni kiyeng tapi sekarang kan dia menolong tang kajing stang kading ka pengikut tas kini kalong kajing stang yang ini sikmat bangina la syu ban nang ndai ta ka ban yo ban snai kiyeng ndai kumjuru bangina la ban le ba kiwe ki kamis nei ka bidai bat ban kentiu lang yak im lang salah tetang kan yak tang ni na ka kadang jongka kunun ku kong ayu yo blema ba keren ningkong ye kirang ba chung di karai ba kin pen yo yang ai chaka dan dai lung baro ju sum ai bat ke jing i ke chung ki ba ki la pen yo yang ke jing kwa chung ik pa ma ba si sai don shu dai ma ki pat ke dang don ka ka sim ke jing i ke chung ki na ka benta chung i bat yang ki khon ro te ngadap don ki sungu i ka ba kham tam ma ka ni ka sni ka bang yo ban pleno ni ke yen
ya kaba ga grup jong rap ban kerma kalau yo ban yarap ban isin ai ban pensional yang ngai kan ke dan mingkong por ban keren ngadap ke jing snow dukha kami siam na marba ngam dan ni ai ban yarap khindet khusai yaki hindrai ki ong dup diang bet kat ka ban kot ko bor dan ngapdiang na kami siam ka bakmen ka bas ngob ha e ka ka jing ai jingut ka jong I ban da ka bang sen ya hoplay tu kambha yaki ai paro kombolari lo sumar lang baki Singapore ke pelalik no ngatip ba un riu sumar ba undar kar unju yang bagi tenta paro ki bang ada ya kapan pendam apa jing im ke jong sela jong ke pertai dan ngadap ru ka jing snow kemen ban ngai hoplay ne ka benta jong ki media ma ba pelak ke por ka bokodor ban dan lang lembat ni kan ka kenta ka balingkon ka ba pinjok ban penpau lem ne ban pen I pertai ya ke jing ya kit lem jong ki parabangen ya ke jing kit lem jong kan ke grup jong iba baram ma te kan ni kalong kum kanuksa baki wei pat kin dan kata ka kman ban isin ai ban yarap na kenta ki wei pan namar ha ke jing long briu jong sibon ngidan ki beduk ki bakerdu mangama ki bomdan kalat kalenti ban la kunduk no telung ba kan ka media ka ba pim sepelat yang scam ba kan long sisa ka jing kta na ka benta ki wei pan ka long ha kan no ko benta ban ngas ngau ban pelak ya pi ban ya thu ipi ba wat ban ti ini kentem do ngam dan ka bor ngam kot ka bor ndai nga sneu ka ban aingu na ka benta ki kon samla chong ka balang ringkat kilong kumi kilong pa kilawan ya kaban yarap jenga pan penti ini kentem nadu basdang haduk bakan dalong kumne kumbapiyo I haduk bangan dayo ke jing deki briu jong ka balang ringkat ke grup ke jongki bakilai la ya kaban nak senyang ban yarap jenga na ka benta kani ke jing ke jonga dengan sengau bangam dan hiru sibun ya kaban keren kini ke por ublai nang kerku yaki unang ai ki parok kemet ke pokot ke bekia ya gitu ki pela nok kakti ke mon kakti ke diang gitu ki pela yarap ki pela snulem yang kabangadan kalong tang ban su ai ku blai bat ban IT hok blai ke jing dwai ku blai yarap yaki un ai bor yaki bakila sisa ke nia ke banang yo kemet ke pokot ke bekia kerkur ke kam kakti baki trai baki nang la ban kener susu kakti jing yaram ya gitu ki badan kam ya ka tetang kini hi blai kerku aku minta kapuran ko jong ka jong ka yin ka sem ban ai jakari la ki jong ki kun nga ai ru ka jing kuble ka bakarpang ya ka balang ble ka jong hang ne ka bada ka jing yetli ka jing long ka wei ba ka jing don ka jong pi ka mon ba ka man siem ban ya ai lem ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya kersyan ha ka jing long man siem ba ju ru ban per kersyan ha ka jing long do pi la ya snok ti lang bat I ba lang ba ka jing snok ti lang jong ki kan hun ki ba per menta ka sngi ikong nga onga hun pelat non marba ila la ban yo la ka jong ka ying ka bawat la da kam de ka babit ka babiang la lat pat na uslap na ka sngi mo te kuble shibun na ka benta jong I wei baro ki balaya don bentalang ha ka ban pen urlong la ne ka ban yarap ikong ba ka ne ka ying ka ba in yo ban pli yo ban shong menta ka sngi ka la urlong ka ne ka sngi ban nga iskem wat la da kam long ka babit ka babiang ru wei bala yo ya ka thmei ya ka penrai ka jong ya ka ban extend la ne ban dang pen kha thmai shu dang don ka lat kalenti dengan songo shibun ni pilang baro biya don hang ne ki kha ki man jong ikong nga bat ingi la longkum shipara na kaliang jonga nga ong ipi nga klem pat la ban le ru yan ha ka por ka ba pishnaru nga tharai pidang kan mau bahangam pat job hiru wat ya ka MDC mo dan re ka ka bangaya no bentalang kalong mde na ka MDC henre na kaliang jonga shimet kum ka jing sngau ngu ba ka jing sngau burom ru ya iba el namar ide si syairi orang ba iba ju ya kersyan na ka ne ka jing ya lenti ka jonga kum ka nong mi khmat ha ki election ki ba per wat ma iru yo sngau yang national debt nga tharai indon lang ru menta ka sngi me iru in comment shibun bat in songu na ka benta ka jongpi nganom artetien ba iba el national debt in kerkui ka yeng kesem in kerkui ka shnong ka thau in kerkui ya ki kiti jongpi I wei ki balaya don benta ban pun urlong ban ai jakari ya kan lok ke jong I bat ya ki kun ki jong I nga ai kublei ru ya I padu las marnga I balaya don benta lang hang ne kum I wei ne I dekot jong ka shnong ban pen shingain bat ban ya don lang ringkat bat nga sutu kum I riurang ba na kaliang jong ka shnong pinom ino bat pim ju le siliang hiru ngai I ka jing ai don benta ka jong pi ha
kabania tendrong lem dia ke jing jong ki pai nong chung snow ban ngai skam nang ne shakmat pindang ye tray bat pindang ai ke kti kamon ke kti ka diang na ka bata ki to ki badon kam ki jing rap to